Mentakasngi ondang lawan po nong stoy ngiya kendo ya u presiden ke parti bat ki senior leader jam ke parti nang benta kane ke jingjia kabah ka khalai trik ubna akos araja arfwe kaba long kaba jingjia basmusi tenakal yang kajonga ngalarai ban ong yo sim chip minister ba un simno ya ka chnat Kaam Pohyung nanga nado mentakasngi ya kanela le khnang ba kanok inquiry kabaka sarkar kanle kanlong kabas khoi bat kabasai kabanom don kadau kajing artate hakit pajba bat nga ajimut ba yaw chief minister ba ka judicial inquiry deban institute khnang ba ke ek bajia ha ka step thanga kan mi perthei bat kan shai yaw pai ba babun balang kadi ka jia ka bala jia ka khalai trik nanto benai akabedi bat ka jing siapniap ke jong Chesterfield ko thank you akan termasa kala wanra ka jing sokhia na ka jonga ba kala dia juga bentar pada ru bangin hapsim ka jing berkat balai bakawan dia bat kumnu kawan dia tiadin ba nilai don ka phone call bat hi home minister nama bangar amdon hasnong de iru ilet ya ka program na mendin sya dong stoin bagi salupa na ka bentar ka independence distribution mitasi nilai rai bangi di benbo ya ka jing kenduk mitasi ka keke apa ki senior leader ki jongka parti UDP tingkat ki minister baraka cukup por nagaliang jong ba Lahkmen rumboy home minister ila penpau wa iru ikwa ya ka banyi kendo ban pensno bat banyi tu ini hak bede ba kajin dia ka belajar ka kasi te nakaliang jong i parumboy adin jong kajing grand kajing shine ka jong i nakaliang ka patiru kumbala penpau ba ismo ba nakaliang jong i undon i ka balong naka liang jong i kum hum minister ismo ba kum kajing shimmi kajing kekli aka bade bat kajing jak wala na kamde na liang jong i mutau badan hapo ka bor ipit semua bai ide ban eno ya ka department juga home na ki portfolios ki bai pat na jui te iru ila ong ba na sonde ya ka bangan bu so gini ki sembo je berkat jui hapo ka parti so bai in pa city chief minister te barang juga porro kajing ajimut nak lenju i kawan bu i judicial inquiry kalong kapatay banlap i kajing sisa balai bakapoi hadu upur jong kajing club no jong kemensiam kodo jong iba Chesterfield thank you but naso banong ni ba nakaliang jong kapati ru nilai menjur lang kawe ya kini kalai wana kadin jui in ai su chief minister da kajing Thoh ban pelai no ya home department da kajui bagas mo kani kalong kalenti ke babha ka bade
kenang ba kejing toket kan nang ko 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 suba krem da mai I don po jong katuka department ka ba department ta kenang ba ka ke ba nlap ni chal kan nong ko penhun lang ya baro na male menta kalong baro kejing bu ya kejing keli ka ba kraw ha ka ba ribat ka ni kejing cha te kum ko parti ni sing da lai mena ba ni su ba ni menjor be ya ka kejing an su na ka ni ba bu ba ni ya cha ma ta ni ska bu tu minister un pri ha city jingkar part na ka ju I ban plat no ya ka home department na ki portfolio ki ba ibat mai ba ka shong pres ho chief minister ka ik ba ai la ne hangnu bun ai ya ne ka hum department ha ka ju ko po na ka len jonga ka kum ki bor ki bang la yo ban lum lung ba ki social media platform kalong ba kita don ki jing ya ka penjot ya ki kali jing ya tel mau ba ya ka jing ya mensau hang ni ba lang tai ngada kwa e ban kerpat da jing so e ya ki nong susno jong ka social law jong ka state brokaway pakin sumha ban ke sha nama nakaliang jungi kum kino yalam ngila shimi ka sinjam ka bangi de ban le bat kentu yaki bakin suha ya ka ban yitre rengkat naka ban takajing bahajim ya jong ka jela brokaway